Ngim don buit ma ngi. Ngi don tang kawei, ka jingmut jingpyrkhat kaba beit, ka dohnud kaba khuid, ba ngin ai ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Ba ngi duwai ba U Blei un ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Kat shaba leit, haba nga leit meeting ha kine ki sngi, ngam ju wan phai thylli sha ïing. Kam dei tang ba nga ïoh jingkyrshan na ki paidbah, la pynkham, la bat triang ïa ka kti ka jong nga, bad don kiei kiei kaba don hapoh. Kata ka dei ka jingkyrkhu kaba ki paidbah ki ai ïa ngi kum ka party. Ngi ki MLA, ngi ki nongïaleh election, ngi pynbeit 30 jait ïa ki bapli ki nongthep vote. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kaba eh kata. Ngi pynbeit man ka san snem, ki ngop ruh man ka san snem. Oh yeah.